Phra tylli ki tournament football bapher bapher ngan wanrah ha phi. Katno tylli ki team la pdiang bad mano ba la rah bunsien eh ïa kine ki tournament. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Hooid, nga tip ba bun phi ïa tip bha ïa ka football. Bad kumta ngan wanrah ha phi ïa kine ki phra tylli ki tournament jingïalehkai football, kum ka jingïalehkai World Cup, ka UEFA Euro, ka Copa America, ka Asian Cup bad ka Africa Cup bad ka South America Cup bad kawei ka Ocean Cup bad sa kawei pat ka dei ka UEFA Nation League. Ha kine ki tournament mano ba la rah bunsien eh bad katno tylli ki team ki lah ban pdiang ïa kane ka jingïalehkai. Haba phai ha ka Ocean Nation Cup football la pynïalehkai kumba phra tylli ki team. Hynrei ïa kane ka tournament la rah bunsien eh da ka ri New Zealand. Kumba hynriew sien eh ïa kane ka tournament ka New Zealand ka la rah. Bad ïa ka North America la pdiang kumba 16 tylli ki team. Bad la rah bunsien eh da ka ri Mexico kumba khyndai sien eh ïa kane ka tournament. Bad ïa ka Copa America la pynïalehkai kumba 16 tylli ki team. Bad dei ka ri Argentina kaba la rah haduh 16 sien ïa ka Copa America. Bad ïa ka Africa Cup la pynïalehkai kumba 24 tylli ki team. Ïa kane ka tournament la rah bunsien eh da ka ri Egypt kumba hynñiew sien. Bad ïa ka Asia Cup la pynïalehkai kumba 24 tylli ki team. Bad ba rah bunsien eh dei ka ri Japan haduh saw sien. Bad ïa ka UEFA Euro la pynïalehkai kumba 24 tylli ki team. Bad dei ka ri Spain kaba la rah bunsien eh kumba saw sien. Bad ïa ka UEFA Nation League la pynïalehkai kumba 48 tylli ki team. Ba dang sdang kumba phra snem eh ha kine ki por ba la leit. Portugal ba la rah bunsien eh kumta ar sien. Bad ïa ka FIFA World Cup la pynïalehkai kumba 32 tylli ki team. Bad ïa kane ka tournament la rah bunsien eh da ka ri Brazil. Kumba san sien eh eh ka ri Brazil ka rah ïa ka FIFA World Cup. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.